Kibor Kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne Shabal ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri. Kidi kitop medical colleges bat ru ha kador babiang. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka eryong ka bajur kabalawan ban kertep ha ka khatsau terik unai tung arajar arsan ha ka por kumba architeng no singi kala kedia bat penjulur napang ya kidieng kwai bat yi kidieng kisi tentobru ya utempau kakat bat kiwe ki marep baki nongrep jong kasinong umdap dumu bat ka umdap rengi kiju im kamai jakpo na karep karyang Kirang ba sunang jong gini ki artli ki sunang haka jingkran bat kilat patai khobor haka khatsan tarik unai tung arajar arpsan kilayathu nalor ki marab ka eryong kala jenrat ru ya ki babun ki pus elektrik hapo kini ki artli ki sunang ki bahab hapo ka umling community and rural development block nongpo constituency Kila pente bru ba wadla ka eryong kala penjulor lut ya ki marab handrei kamsyam ladon pat kanu jingja basosi Nakaliang jong kini ki artli ki dorbar snong. Kila kerpat ye ki bor badai pet jong ka umling community and rural development block. Bakin wan jurip bat ban lum jingkhen ye ki jingjular. Bat hakaju kopor. Kila kerpat yo MLA ka nongpo constituency. Uba Meryl Bonds AM. Bat ya ka MDC ka kong Rona Kimdait. Bakin wadlat ban penyo jingarap ye ki nongrep. Kibalamat ya ka ni ka jingdo nong. Ka Bashir Khay. Na ka jingwan lingshop jong ki bor ka Mariang. Sarkar ini kibor balak benjarap aduk ini kentam habala luksan aduk ini kentam isha boy gibala im hag tingba gini gijing tung gijing tiap daduk sak gini gijing tung gijing tiap gijing duk nong hade ke boy ke balak pen khanglat hai tame kuoi le kuoi chani shab hak kentam hani ke chunong chui kuoi le bala im la ki kuoi ye da penduk daduk ini kuoi la de gawai ka jinduk nong ka bakrau tam la chui kentam me kbi ki ba la riap tang ha kuoi tang ha ki pati ki lado de jabadu sa kini ki jintung kumni kalat kalentil abon la khang ga hi de kum ga kerpat ada long ke balak hentam ki serkar la ni kinong mak na benta kini ki jintung jintiap wa iban yarap na benta kini ki jinduk nong la cui Kanang kuy.
Mar sobang na sebab cam jur marwan ngala jaka riap muruk lawan kelumar ngase lawan rumah la ku pipi la ya ta ka jing songan mar du kan ni ka woi ka jakang ni da ya bentang ra da bentang ni ki jing thung jing tiap le ngala phos nyam long ka jing duk ngalong ba mar ya betip mar so kurim sa so kan thai khana bar chimit sanan mit mar thi ngala perkhat bhang ka chipang ka jing duk la jam ngase long bala du san he a kum no la no sabam la no penim bai khaw ngai kon ngase ta se ngo champap mas ba nga i kano jinjular tang kani ka jakanga la du kani te andrai marjo no setang khawam ro namar la bentang am ta la arsnyam pen phai nga te garam ho di khar bala dep chem nga bacam nga bachutom nga ma kumno le na nga menta hakta sela perkhat he nan mit bar chimit ka cham berbam nga la sosi bang te ngo nga ban karpat jur sedala kite nanduk 6 menit la kwa he nga ban wan pi kum ni se bar wan pi long ban pan muj hakini sa ki je se kwa ngate long la chei ngata ka jin jarap hi se ba khambun long haki ba kham he kham han long karpat jur nga dei ban jarap ki nga so ba chong thai khana so ka ni ka ja kang ro mar e ba bien tang ka ni la so du nong banga la je ba ma la je sang hai kon so ba chutam linger nga mar la ang ban trai ban kata karpat jur nga ba haki ba kham he to kham pej hi ba duk ki ba chong kan thai khana ki ba jinjar di bacutom ki bareng di ki kata jing karpat jur le cunga tang kata karpat jur ngah ba ki bahe hap pan ai cutom ki ga jinjarap hai nama kam tam ki em le ira hapor ba cikam ki ira jarap sang phai te kira ba jab ikum kan ni ga pot dai ban mak ban ci ki tang kata karpat jur ngah so par chao hadin dam mat chu ho ja lawan chandur je chiki de irba mertip iba la mat ise Anu he au. Ya. Ai con con. Jarang. Mari salib ni kala. Oh, hajim gede. Kalau long ke ba susi banyak tu ma ki ba bon ki long ying long sem ki la sha rong no akal er ki jintung jintep ki jindon ji am pa yung pa sem in ka kali ki motor la sha penjulor lut kam tam lei ha ka ba ba ki ki light ma baro ki sainar jong ka light kim don shu hajrong ki la hap lut ha khandau te kan ne ka dei ki ke ba susi banyak tu sepi ki ba ma ni la sha kata hadu kata kentam hakarep karyang kuma pi shanesha ki dong ki tang ki jungi ni chane dang im da ka ba thong ya kwai kumpau pi ba une kwai omdan shu bayang labun bla thia lang kadar bai hamadan te da ngin yo ma kentam lei hakasnong ka thau jungi ni ladu nong shibun kentam to kidai kili longying ma ki bala amat ya kane kidai ru ki longying ki ba don hapdeng ka jin duk jinjar tengah tharai wat bakin thong biang ne kwai ya haban ab biang sa lakum no kumba shiphaus nam bakin yo khet biang yau ne uso te kalong ke ke ba la sakta adu kata ki ying ki sem jungki kumba ngalayo ka report barang dan lek inspection hiru dalade ma mai iba menin ki babun ki longying ki la sha kata sha rong aklar bapli management ki babun ki la pentip sanga na kalian ki longying bapli ki la biaset ji set habar ha ka permit dala de ka portia ki le tia siyeng ki para marjan ki nan ki para ki jongki te na kalian jonga ngadon ka jingkarpat bat snow sha ki department baper ki bade
pej beri kami hak bai de kena ki jinja hapo kasnong ka thau jungi ma makin phai khmat lem makin yano snailam sha kasnong ka jungi makin wanru ban spek dalade ma makin pej ya kena jinja hapo kasnong ka thau jungi ndrei ngamla ru ban penpau ma kine baro gidei kajinya da yole se kadai langba jong blai ma kamsyam la don wat hadukat neru kajin sha al shop akaler manin kamsyam la don kano kajin jia ka basungsi ma te ngasngo ban air kajin kublai ya blai trakan rat bolari la sumar ya kinong susnong ki jongi te ngarpar ru aka juga por ya ka block development jongi jokan ya kasin RD block bukan kin so ba bachim kia barwan sha ka site inspection jongi barwan pek ya ka jindu nong ka jintung jin tep ma ya ka juga poru ngakwa ru ban penseu sha yam le IMDC jongi ba pada don kano kalat jinyarap ma makin so ba ban kloi ban state ban ai ka jinyarap sha kini kilongi yang ki mat ya kan ya ka jin ngakum urung ba sinong ka sinong dap dumu te ha jing long shop jong kal air manin ka sinong junga ka bla kham julor te ki babun kilongi long sam kila du e gijin hung jintap ni kumbalong hasinong ni duna ba ki bayok kam sarkar ki babun ki sinong ki im da garep karyang ki babun ki bathung kuai tempau berkakai kini ki kaj ki kuai kila palut bara te ngakum urung ba sinong ngadap le jing songsi namar bangim don ki wei ki source of income yangi kinong trai ni yok tang na ki mar trai kum kuai pi kidon kilong ngong sem ki bela du kuai da ki spak dali nanta ki hing ki sem ki tin ki la sharong hakal air nanta ki kaj ki la pat baro te ngakerpat nakaliang jonga ngabu kucing kerpat ya ki buat ki bahalor ba kin ai ka jinyirap namta kini ki brusnong jungi ki bela ngat hakane ka apot ngasngor ban ong hang ne ba ki puslait ro santali ki puslait ki lapat te ngakarpat ya kem ICL ba kat bala bakin wanirap kloi ban ai ki pus ki batmai mar ki don ki pus ki bala kheng ngi la shot hung daw ding bat ngi la shot te bat ngi la yatre de ki brusnong jungi hajaka bakin lej bala ki lahap pelut por habidei ban khuj ya galanti sangking ban panbha ya gini ki pus light te kadai kawai ki jing du nong ka bakrau namta ka sinong ka thau jingi bat ngakarpat ru kumbal ya kren lang kini ki rung ba ngabu ka jing kerpat hai ki lokal MLA jungi bat MDC ba kat ka ba kila ba kin yarap namta kane ka sinong ka thau jingi